Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki nongïalam jong ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association ha ka 12 tarik u Nailar 2025 ki la leit ban ïakynduh ïa u Superintendent of Police ka East Khasi Hills District, u Bah Vivek Syiem, na ka bynta ban bud dien halor ka jingkynnoh ba kawei ka longkmie ka la shah lute ka mobile phone bad ka pisa 10,000 tyngka katba ka dang shong da kawei ka kali kamai local taxi na Polo sha FCI Mali 1 ha ka 2 tarik u Nailar 2025 ha ka por kumba 4:30 janmiet haduh ka por 5 baje janmiet. U President ka Association, u Bah Wandonbok Jyrwa, ha ka jingïakren bad u nonglum khubor ka Batesi TV hadien ka jingïakynduh ïa u SP u la ïathuh ba dang ha ka taïew ba la dep ruh, kum ki nongïalam ka seng ki la leit ban bud dien ïa kane ka jingjia na ki pulit jong ka Pasture Beat House ban tip kham bniah halor kane ka jingjia, khnang ban pynïoh ïa ka hok jong ki paidbah nongshong kali kamai bad ba uno uno u briew uba don kti ban leh ïa kane ka kam runar ruser u dei ban ngat ha ka jingshah pynshitom katkum ki kyndon jong ka aiñ. Shuh shuh u la ong ba kane ka jingjia ka la ktah mat ïong haduh katta katta ïa ki nongñiah kali local taxi kiba kamai da ka hok. Wan jong ngi hangne mynta te ka mut ba ngi wan ba ngi kwah ban tip shaphang katu ka jingjia napoh ba shong kali tu i kong napoh Polo shapoh FCI ba ka jia ba ka jah ka bag pisa bad ka mobile phone. Te na ka liang jong ngi pat long ngi kwah ban shim lane ban kwah ban pan jingmut lang na kine ki police department jong traffic jong ngi hangne ban ïa wad ban pyntip lang ban ai ban leh kano kano mo ba ngin shai te hato ka dei ne kam dei. Namar na ka liang jong ngi kiba ñiah taxi te ka mut ba to leh uta marwei mo. Te kum ma ngi ki bym leh te ka don em ka jingsngew. Na ka liang jong ngi, ngi mynta ngi bylla la ka hok la jong, ngi ïaid la ka lynti la jong. Mynta leh noh ta uwei shah bud nam lang ïa baroh jong ngi kiba ñiah taxi ka long. Ta hi ngi kwah ban shai ïa kata. Te lada don ha kano kano ka bynta pat long ba shim ïa uta kein. Shu mynta shim leh ma ka ne u ne ka, dei ban shim ïa uta kein. Ym dei ban kynthoh ïa baroh ki nongñiah taxi lane ki nongñiah tourist ne uno uno u driver mo. Te shim beit tang ïa uta uba leh kein. Jong nga te na ka liang jong nga te kumta hi nga kwah ban kren, nga kwah ban kyntu lang. Bad sa kawei ruh ba long ba na ka liang jong nga, nga ruh ïa la jong nga ñiah taxi, nga ñiah kamai mo. Te hynrei long ba ngi ïa uno uno u briew lane ïa uno uno u passenger la ka kynthei ne u shynrang, haba shuwa ban kyntiew ngi da peit la ïoh kum u la dih, lada u bym dih ma kane ngi hap peit. Mynta u kiew da tu ba dih hynriew ngut, ngi shah thep hynriew ngut, san ngut kumto. Te mynta dih noh tang uwei ha ka pasti jong ngi ba ngi thep. Te ka mut kiew noh uwei uba dih. Ka mut ngi nud te hato ka por ba ong ba ngi hap pan jingmut shuwa. Phi dang biang ne em? Lada phi dang biang te shong, lada phim biang hiar noh. Ngim kyntiew hi re kata. Ïa kata ka dei jingshisha kein, kata ngi shait leh barabor ïa kata. Kam dei tang ha PB, kam dei tang ha Motphran, kam dei tang hano hano ruh. Nga ïa lade ka mut nga leh ha kata ka rukom haba nga kyntiew passenger. Te tang kata hi nga kyntu na ka liang ka jong nga ïa ki briew jong ka aiñ mo. Dei ban shim kein ba ong ba ym dei ban ong ba shu shim beit salonsar ba ïa ki bym leh ruh. Shim beit tang ïa uta uba leh kein. Nang ba ngi ki bym leh ngim don ki jingsngew. Namar ba kiei kiei baroh kiba ki kren, kiba la mih, kiba la paw pyrthei ka mut ka la lang shu bud nam lang phi ïa ngi ki bym leh ruh. Te na ka liang ka jong nga, nga lei u nga shu ïathuh ïa phi, nga shu kren ha khmat jong phi ba kiwei ruh kin sa ïa peit lang mo. Ïa kane ka khubor nga lei nga kamai sha ka lain Mawlai mo. Ngi ka mut ngi kamai na ka Mawlai Stand Bus. Ngi ïaid running na tu na Motphran sha Wahtabru ter ter sha NEHU. Te ka mut lada ngi lap ngi shem, lada ngi kynduh ïa kino kino ki passenger kiba leh khlem akor, kiba kren khlem akor hapoh kali, shiteng lynti ngi pynhap. Ïa kata ka dei ka jingshisha. Namar balei lada leh kano kano, lada ïaid, lada kren kumno kumno utu ka mut kaba eh ong ïa ngi. Tang uwei pynthut noh ïa baroh. Ngim pynlut ïa utu uwei, ïa utu 10 lane u 20 ne 30, 40 tyngka jong u. Ka bai dor shong kali jong u ngi pynhap noh, ngi pynhiar noh. Ngim don kano kano ka jingwoh nia, ka jingwoh dam, ngi shu ong beit ba hiar noh la biang. Ngim kren sniew, ngim kren re kano kano ka jait kyntien. Ngi ong hiar noh phi, ym lei lei ngin sa kiew noh phi da kawei. Tang kumta hi. Na ka liang jong ngi ka seng, East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association, ngi wan ban bud dien ïa kane ka case katkum ka FIR kaba la ai da ki kong ba ong ba la shah lute ïa ka phone ha ryngkat bad ka pisa 10,000 ha kawei ka local taxi ha kaba i kiew nangtei napoh Polo bad i hiar hangtei hapoh FCI ban leit shapoh Maliwan. Te na ka liang ka jong ngi ka seng ngi mynshem taïew ngi la dep wan bud dien ban ïakren hangtei hapoh Pasture Beat House Polo. Te bad kumjuh ruh mynta sngi ruh ha ka jingdap 10 sngi na katu ka sngi kaba i kong i la jia ïa kitu kita ki pisa, ki mobile. Te kum ka seng hi ngi sngew kit ram ba kumne lada kan jia kumne. Te kumba nsi ngi wan bud dien ban ïarap lang ïa ki kong ban ïoh ïa kata ka hok ka jong i, lada uno uno u briew ba leh ïa uno uno u kam sniew u dei ban ïoh ïa ka jingpynsaja. Bad na kum ka seng hi ruh ngin ym shong thait bad ngin ïai bud dien beit ïa kane ka kam tad haduh ban lap ïa ka jingshisha ïa kiei kiei baroh. Te kum ka seng hi katkum ka jingïakren jong ngi bad i SP ba don burom jong ngi, na ka liang jong i ruh i la kloi ban ong ban shim khia ïa kane ka kam khnang ba ban lap noh ïa kiei kiei ki jingsniew baroh, ban rat dyngkhong ïa ki jingsniew baroh kiba don hangne hapoh ka nongbah jong ngi lane kiba don hapoh ka jylla jong ngi. Bad ngi ruh ngi la ong ïa i ba ngi ruh ngi kloi ban ai ka kti kamon kti kadiang ban rat dyngkhong ïa kum kita ki briew kiba don ïa ka jingthmu kaba sniew lane kiba leh kam sniew lane kiba kino kino. Ngi ruh ngin ïatrei ryngkat bad ka police department. Te kumta ngi kyntu hi ruh ha khmat jong i ba la kumno kumno dei ban shim khia mardor ïa kane ka kam bad dei ban pynshai sha u paidbah kumba kane ka kam ka la ïohi lut u paidbah ha ki rynsan social media, khamtam ha ki media mo, lyngba kawei ka khubor channel kaba ngi ïohi ngi ruh. Te mynta ka sngi ruh ngi wan hangne ngi long ba ngi kwah ban bud dien hawei dei kata. Te kumta hi na ka liang ka police department, crime branch, ha ryngkat bad i Sir SP ba don burom jong ngi, Sir Vivek, i ma i ruh i la ong ba in sa leh ïa ka kam kaba donkam. Kata ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ba na ka liang ka jong i i ong ba in ai ka kti kamon kti kadiang ban leh shitom ïa kane ka bynta. Bad kumba kane ka kam ka nang ïaid hapoh ka inquiry mynta, te ngim pat kwah hi ruh ban kren ïa shibun. Te ngin aiti beit mynta ha ka police department bad hadien katto katne ruh ngin sa wan bud dien biang ïa kane ka case. Ngin ym shong thait ïa kane ka bynta. Namar balei ka la ktah mat ïong shisha ïa ki para nongñiah kali ka jong ngi hangne hapoh ka jylla Meghalaya lane ha ka sor Shillong lane ha kiwei kiwei. Namar haba ong ba shah lute hapoh ka taxi, lah ban dei ka tourist taxi ne lah ban dei ka local taxi ne lah ban dei kano kano taxi. Namar haba kut hi ki dei ki kali kamai. Te ïa kaba mynta hi ngi kwah ban tip ka jingshisha namar ha ka jaka kiew jong i kong ruh ngi la inspect ba ka don ka CCTV. Ha jaka hiar ruh ka don ka CCTV. Te kumta khnang ban tip ïa ka jingshisha kaei ba khot ngi aiti beit ïa ka police department ba la kumno kumno kan leh ïa ka donkam. Lada ka dei ha kano kano ka bynta. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657838.